Kublai pi baro at ngapediang snobai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok barabor ngijio sngew ya kawai ka jingong ban eat ka penmong. Let's say kani ka khana jing eat ka bashisha ka bakan wan ra shapi langba kani ka video kani ka wei na ki bakum kata ka jing eat ban ban scam ya kata ka jingong ka khana jing eat shapang ki shijor ki samla omtang ba ka jing eat ka jongki ka penmong ya ki hendai ka pen ya khlat ka ro shirta ya ka jing eat ba de ka jing im ka jongki ni shijor hasla kani ka partai kat kum ka khubor ka bala sapren dangshan haki ransan social media ka wei ka thai samla ka badang arphulai stem karta ka bakateng ka ramani lengba ki kam ba man jong uba eat lajong kala sha pan bor matla pan kut jubor yala ka jing im samla ba kodor jong ka ha utalai phasi kani ka jing tia kala pau perthai hadin ba umanohar u samla jong ka ubadang arphu south nem karta uba shong ba sa hapo ka nomba Hyderabad ura sha kem no dangshan haki pulit ka Pocharam IT Corridor Police Station haka khatwai trik uyayong arachal arplungdu long ba uni usamla na ka jing sodom so bitar halor ka jing penpep kan san no ka samla jong ka ramani ya ka jing thmu ya tho shong kurim happening jongki kabala dep ban manjur de ki bahayeng hasam tang na ka daw ba ka tip ba manohar udon ya uknyang jingpang HIV haka met jong u titalong kubor ki yathoro bakini ki arngot kiliya e samla lokum bakat to kan ni por nangkong ki kimi ki pa jong para arngot kila persha ya kajing e samla jongki nakadaw baki ong baki dai shiba hayeng handai kini ki shijor na mar kajing e kabalta songba kim sham la patyau satya ya kata kajing persha jongki kimi ki pa baki ai pteng ya kajing e samla hapdeng jongki kabala penbor pat hadin ya ki kimi ki pa baki habar menjur halor kata kajing e samla jongki arngot parlok kiding penkyang hakang ti jing e bakiti ki sijor ki yan kimi uwei hadin uwei pan loong hadin beladep ban muncul ya ka plan shongkha shongman jongki ki sijor tat kum kanyam karukom ki kimi ki pa jong ka samla ramani ki yo pat ya ka jingtep batikna halor ka khobor ka basngusi ki kimi ki pa jong samla manohar baro angot kidai ki bayo ya ukhyang jingpang HIV positive Marsin tip ya kata ka yeng ka sem jong ka samla ramani da ka jing thmu ka babahan pentikna halor ka jing ko jing thia jong usamla ka khun jongki kila pen bor ya manohar man pha le shwa ya ka HIV positive test ya ka bula dep ban le ha ubnai September jong ka snem arhajar arphusan handai ka basu si ba ka pen kathang ya ka man sim jong kini ki shijur ki samla ka de ka jing yop diang ya ka HIV positive test report bala pentikna da ki doktor ba manohar ru ura shakta ha khniang jingpang HIV kani ka test report kala pen kala khongpong lut ya ka jing thmu ya poikha jongki namar ba ka ramani langba ka jing sha pen bor hala ki jongki kimi ki pa kala rai man pen pep no chisendon ya ka jing thmu ya poikha jongka bat manohar samla uba ka itman sim lo ong ba manohar hadin ka jing sha kan tai no jungu hakakam shongkha shongman bat ka samla ka bu e ka ramani ura sha kata ha ka bor jingmut jing perkhat da ka jing sha pen ko jubor no ukan ti jing e ja pen jongki ka bala pen mongjor ya ka man sim bat ya ka jing em bashimat jongu lo ong shibna shwa ba manohar shakem ha ki pulit ka Pocharam IT Corridor Police Station da ka jing slow dom slow bitar lo ka ka bala dia ha ka kami e samla jongu ula rai ban shim ya klanti ka babakla tang ban yo open here kupon ya ka samla la jong ka bala pendep penpep mardor ya ka jing thmu ya poi kha jong bat ka hadin ba la penshisha da ki doktor ba manohar udon ya ukjeng jingpang HIV kumta ula plan sniu ban pengat lang hakajuk apot ya ka samla ka bu e bat udah do no haka jing im chong dei hakawi ka sngi ba manohar ula tip ba ramani ka don tang marwei hayeng ula thit yu thanya inject bat pendap yu syringe da ka snam ka bala shakta ha uknyang jingpang HIV bu utan na ka met lajong bat hadin kata ula let ya kandu ya ka samla jong ka ramani hayeng sa jong ka haka nongba Hyderabad bat ule inject jubor ya ka snam jong una syringe haka met jong ka bat hadin kata ula pet kram no ya di klem poi perkhat bat de ka ban ja hadin lo ong bakani ka samla la su si thang halor kani ka jing sha inject jubor da ka snam samla ka badon yo knyang jingpang HIV klas dang ban perkhat da ka jing su shapting ayu pat
kanja ya ka jingim choka lada ki ki pa ki bahaya ngasam bat ka imlang salang kintip halor ka ka jingja bamakaro nan don yo khniang jingpang HIV hakamat choka kumta hapdeng ka jinglang kot choka bo jimut jingper khat ka jing susi bat ka jing su le rain ka bam don thali cho ban batai haladi chimet kumnu pada khmat ayu pat menta ka perthai kan pet yaka pada ka yeng kasam chuka barok ka wei kani ka samla ban penkut ban wai no ya barok ki jingmut jing perkhat ki ban le ra ni lati ha khmat ki imlang sa lang kum kata ka briu ka ban sha pet khmat ha ki imlang sa lang bakadai ka badon ya ukhyang jingpang HIV kala rai hala marwei baka babhatam kadai ban penkut no ya la ka jingim lajong ha utlai phasi bat shwai kata karamani kala tho ka kwat sada ban ya tho lut ki mi ki pa lajong halor ka daw ba ka ba pelong ya ka ban shim ya kan ka sin jam ka balong ka kam sang kam ma om tang hakmat ka pathai bat hak ke imlang ka salang ndai kong san e hakmat jong uplei nong bo nong thau itlong khobor ki tho hadin baki bahaya ka sam kilawan phayeng tang shipang por baka samla ramani kala de ban phasi la de kila kandet ban lap baka met ka khon choki kala stin ha utlai phasi ban put la pankit no ya ka shakawai ko hospital sarkar ha Hyderabad ka jinkerman baka khon chongki ka dang em handai ki doctor ka hospital kila pan bana pat baka khon chongki kala khlat la pa nadu ka por shwa ban man ra ka Shah Hospital umta hadin bala pendep ya kabasa jok ramani ki bahayang hasem kila ujor pat da ka FIR persha ya umanohar ha pocharam IT corridor police station bat ki board put kila kemno yo manohar ka step jok kharwai trik uye yong arajar arpdu ban pelong ya ka jing docket ka babnya halor ka jingja u officer in charge ka pocharam IT corridor police station aba kren shakila ta thai ko bor uli tho bakani ka thai samla kala panyap bilati naka down jong ka jing shakta palat ha ka bor jing mut prakhat jong ka hadin bakala sha inject jubor da ka snam HIV positive monohar u samla jong ka hakamet jong ka kabala banwanra ya ka jing saud ran ha ka jing imla jong ba da ka yeng ka sep jong ka barok ka wei ha ka ta ka social stigma ka ba mi na ka jing yo ya ukhyang jingpang HIV parlong kum kini ka jingle jo kini ka thai samla kan long ka jing pen khen ya ka an brew ba de ka an play ro kum jo kum ka samla ka bam pat da shampang ba haro ka jing im la jong kala dei ban ya tho lut shwa ya ki ek e baro ki bla ja ha ka jing im jong ka hakik mi ki pa mi ki ba hayeng hasam nang akan yo ya ki lan jing rap kum nu ban pelat ya ka jing im jong ka na ka jing shapting ba ka jing ma ba ban penyo ya ka jing ko jing khia lang ba ki lan jing sumar handai kum ka samla hapeng ka jing long brew ka ba klot ha ka bo jing jing berkhat ka simpen ban ya ka sin jam ka babakla ha ka jing im jong ka di parlong ai ba kum kani ka jing chia ka ba mi da kum kani ka jing e samla ka ba wanra ya ka jing e ka ba penmong ha ka jing im kan long pat kum ka ta ka jing sleng ya phi ki wei pat ki khon samla jo ka ri bat ka jai ban ri ba phim dei ban long ki ta ki khon samla ki ba sting e ha ka jing mot jing par khan ni sha penmong kloi ha ka jing in ha do ban poi sha upot ban ko jubor ila ka jing im ka ba kodor tang shi teng por mar baka jing e hakir kom ki ba pher baka jing improve hi bon sen kari ka thama ba man la ubriu ni ka briu ki hab ban ya khunting e da ka ban sem ka ba shin rang knang ban long ki nong job om ban long kita ki long sharem haki jing e jing chanjar ki blong shibanta dong ka jing improve haslan chung ka patai parlok kan mau haba ki jing e jing chanjar ba ki jing ku sai ki wan lang shop haka jing im phim dei ban sku kutlat haladi Wat du snu ba pilong marway kan mau nong kong e u blay nong bo nong thau u bom ju long thai ban eat ban ri ban sumar ban pelat yang ni de jing e jing chajar ba bon du kom ban u badon bor hasanda jongi kum unong aiman sim u ba khamat e la da shimet ni long ki ba kloi ban phai khamat shu blay habden ki jing so sat ba ki jing le tu ka jing em ban shanya tali ro hak jing panya blay ka ba start badon bor tam chong u ya ka jing em jongi long kat ba long ja kat ba jaro Parolok play shibon ya kapor chong pis ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video